Shubor nakaslem jong unong san hima. Kakong biti jerwa kabadai kamisan u Steve jerwa kabalit ban sakhi dalagi jongki khmat eka jinga kop shot jong u Steve jerwa haka final kabala penong ha Mumbai kale thu bagi nong bishar haka dega rinsan haka por ba shot u Steve kipen eka jing e nag benta u Steve namar haka por ba u Steve u shot ki kende eka mensiam kipen eka jing kemen bat ki shong shit kale thu ru ba haka dega rinsan yakop shot ba he u Steve jerwa udai ubariddu ka karta nabaro ki ba shimbenta Kakong biti kala ai khubor shi pat ba ki paralok parajor ki bala ai ka jingkershan rat ba kat ki bakwa bani kendu ne kwa yo i dala ki jong ki khmat yu Steve ki la banwan ha khat khanai tarik menta ubanai hamadan pulu Sesisin hakani kasni ba ngila ya kendu biang sesisin pan pansai hakmat jong ki pat ba baro na benta kani kecengwan uni ukun jongi khat khandai tarik te boros kata kajing ot kajing nam jongi ki bahayeng nadu ki kur ki jat ki bahayeng basem ki marjan morpa ki balong hai long han ki MLA ki MDC ki minister baro khoj bat ki rupat ba ki bana jan bat bana jangai baro ni judan kata kajing kerpat bas ngobha yarap lem no tau kun jongi ba umpoi hakathom mereka de kajing sisa kumbangi kerpat nadu bangi dang sedang hadu menin ka klip mat ka sonde baula yora ya kan ka jingjob bat ka jingjob ru ka job don burom namar kini ki jochi na do badang sedang kamut hadu prasin ya kalai pau uyo klem da duna tengi das ngongu hadu kata ya ki perlok parajor ki kur ki jat ki kha ki man ya ki press ki media baro kaju si fosin ngal akran ha ka press club prongong si fosin ban ai khubler nganum nya namar ba ngikum kakor kajat long ngidas ngongu hadu kata ya ba uni ukun upoi haka jingjob ka baningkong jong ka jelami khalaya jongi te haka jingwan jongi satai ngidakai kini ki jochi nadu kita mem nadu itu i Karisma Kapoor batu taran saru ngadai ihi kata ka jing iet bat the mensim na ka bantau step haka por bula syat step kamut kitu ki pen kendek ka mensim lajong ki song shit ki kemen long itenat ti namar ba baru hi kinong syat hang tu kasnem kartar udang rit ukun jungi te hakan digasni long ibu ka jingkerpan ya kilok ki jor ki banajan na jengai ki bala banwan ya kendu ban i rakmat lajong ya uni ukun jungi step jerwa kila banwan ha khat khandai tarik hamadan puluh tino ki bakwa ban le buram lani ban pediang buram na benta uni ukun jongi bo onra ka buram ya ki kur ngakerpat ya ki bom dei kur ki badan ke mesim sngo sarong na benta ka riba ka jaj benri ke de banwan ha khat khandai tarik ban ya kendu ya step lani la da pediang buram ru umdei tang step marwai bawan arngut ki wan uno hika jong step bat step ni wan lang khat khandai tarik tela da kinu ki bakwa ban pediang burom ya unong hikai kam tam da klem unong hikai kam ukun jongi umpoir sakatong tenga kwa ba kinu ki bakwa ban pediang burom lani ban kwa ban ikendu hak khat khandai tarik long bro arngut ki haban pediang lang ba unong hikai ru na kaliang jongi ki bahayeng ru ngi ai ka burom so unong hikai ngi ai ka burom sa baro kinong kersan ni ai ka burom sa kikur ki jat ni ai ki burom hakika ki man ni ai ka burom nadu kinong yalam jo kastit mi khalaya ro bro ka we nadu ki MDC ki seng balang ki bala ya snok tilang ya ki bom te bro bopli kan rat ban bot ru ki ai ka jing duai ngiras ngongu hadu kata namar ningkong hing bu yu play hakman ngin sale ki bro ka kanong ka jing job